Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 46 haduh 50. Katba u Jisu u dang kren ha ki paidbah, la poi ka kmie bad ki hynmen para ki jong u. Ki la ïeng habar ka ïing, ki kwah ban kren bad u. Uwei na ki paidbah u la ïathuh ïa u, ka kmie bad ki hynmen ki para jong phi ki don habar, bad ki kwah ban ïakren bad phi. U Jisu u la jubab, mano ita i mei jong nga? Mano kita ki hynmen ki para jong nga? Te u la kdew ïa la ki synran bad u la ong, hap peit, kine ki long i mei bad ki hynmen ki para jong nga. Jar uba leh ïa ka mon jong u Kpa bneng jong nga, uta keiñ u long u para, ne ka para, ne i mei jong nga. Ka Gospel jong u Trai.